compare la pidan kuno ke jing om tang mapi bajenjar handrai long ki bakloi ban phai su bulai madu blai madu mi no te pi ka perthai ka terwa sibun ki jing sobha handrai tang knet por kin sejak no na kini baro oi ka jing di pun buat ka pen sobha pi handai kini ru wan tang sipor handrai kala ban penyap ya ka jing im ku jing pi serta nang nik sela perthai pila banyetu bapan pau gini jing jing pi saya kiba pisngo shania pat kiba koloi banyarap duai ngangai ublai num no abangi phai khmat se upat bat haba pi kendu inu kiba mat jing ne kiba ya jak lenti ke bomdai nim dai ken ban kan taj ni iben ki hendrai ni dai ban khot ki bang nyalong perlok pen bahapat ki sasisia kenang ba makiru kentip ya kanu kelenti ke bha ba kanu kelenti ke besniu bat ken phai pat sha ka jing bha ba ka jing keman jong ka jing im ka jong hilang baru